ngarap dari jing sungu iblay sa isin ni kapor kamantay ka ba ngara sungu i chi sha ban yo ban ya kren ming ba phi na ka ktien ka jong blay balay nga kwa ban kren namar mga kwa ban khu yu phi ka ni ka singing am don e ban ai phi am don e ban trwai phi renga don ban ai ka ktien ka jong blay mar nga sungu thu ka dei tang ka ktien ka jong blay ka ban long sha ka jing ka khu ya ka jing em ka jong phi ubriu mla ban em tang duk pu hunre u de ban em da ka ktien ka jong blay bon ki bru ki ken sting ka ta ki ong ngalio ka ja ka do ngalio ka bam ka di ka la biang renga kwa ban fi ka ta ka sakut no tang ha bo kan ja do renga kwa ban fi ka ba kham don kam e ubriu ka long ya ka ktien ka jong blay na mar ka ktien ka besai ka men sim ba ka ni ka men sim ka de ka ta ken ka ba em shabam chukut ka do stang ka no ka la pot no renga ka men sim ka jong fi ka le cha e pat la kam don ka ktien ka la ja lan ti la kam don ka ktien ka la yap no tadeng tangi besar bagi ai ka ktien ka jong blay man la ka sngi phi ba phi yo sngo ka ktien ka jong blay ba ya ka fin sngo tho ya ka ktien ka jong blay ba fi sngo tho ka ktien jong blay fi sngo tho ya ka man ka jong blay fi sngo tho kan ya ka ta ka jing mayan ka jong blay fi sngo tho ka jing kraw ka jong fi sngo tho ya ka ai ka phi de ban le ka ai ba phim de ban le fi sngo tho ma ka ktien ka jong blay ka babel ka ong ba ka dei ma ka kan ka ba sneng ka ba hi kai ka ba pen bet ka ba pen mlien yu breu ru sha ka ta ka jing le hok ba ro khana bo taw breu jong blay un yo long u ba jana ha khmat jong blay ha ka ta gi jing le ba bha jong u ba ro tadei ta ka ktien ka jong blay ka sneng ka pen bet ka hikai ka ktien ka jong blay ka pen mlien yo taw breu sha ka ta ka jing long hok tadei ta kwa ba no fi la da ngim dan e ban ai fi ring dan tang ka ktien ka jong blay na mar ka ne hi ka dei ka ta ki investment ka bangi a ha ka jing ka jong phi ka investment ka banum du no lano ru ta ni ka swing kwa ban kren chapang ka wi ka subject ba ka ta galong chapang ka jing start ba ga sutanat ba ka kren chapang ka jing start namar ba uba start tam de blay mdan uwei pat uba kham start ban yo blay namar u blay udei ma uba ka jing start baro ka wan ha ka ne ka perthai dei ma bolong usos jong ka jing start ba mdan uwei palat u bala ban snu thu pat kumba snu thu u blay ne uba start kumba u start u blay tadei ta ngi kong ki breu ngi sakut no tang ha ga jing la breu ga jongi tang ha ga jing start breu ga jongi tadei ta ka ne ga sngi nga kwa ban kren shapang ka ni ya ka bo trau ong la dangi puli ga sithi ka ban kong si koren ga long ban kong ga khot ka khandai ga ong namar la tho ngan pendu no ya ga jing start jonki ba start ba ga jing shampang jonki ba shampang ngan kan tat no ngan pendu no ya ga jing start jonki ba start ba ga jing shampang jonki ba shampang ngan kan tat no hoi kidan ki bon ki breu ki ba start ni ka perthai ngam ong ba mdan ki ba start ki bon ki ba start kidan ki scientist kidan ki philosophers kidan ki breu ki ba start ki ba nang ban perkhat ki ba nang ban tho ki ba nang ban kren ki ba nang ban le shibon ki ki ba start da ngapai you atheist ru ukren bu ong ba mdan blai ukren shisha baru semua start bong bom dan belai ladang perkhat ya kata take along makapor jong noa ba noa ong ba play un sapen slay kan perthai ko om ta da kala kamot rung sing ki yeng lieng re baro am ki snow ba ki kam start ban you noa ni ki kam start ban to play jong noa ki ong lai in ken snap ya kata ka tien ta dei ta ka e ka bala ja ka long ba ka ba khat do kita ki ba snow start kila ngam jalop lut ha kata ka jingshlei ha bo trai uthe ha ga ne ka perthai tadeng ta pe ka por jong Sodom Gomorrah ro gidi breu ki ba snow start kila yo ka jing maham no blain ro ki snow start no bleu la the no hi shisha do kun dok ding ba kala ing no ka Sodom Gomorrah te ha bawan ka jingshlei kita ki ba start kila le yo ha bawan ka ta ka ding ki ba snow start kin le yo kimla ban le ru am tadeng ta kwa man kran ni fi ga ne ka sngi ubreu sai ubreu dan la ka jong ka limitation udan la ka jong ka limit bom la ban tam ya ka tai ka bola bu ho ba ka jing start ka jong atheist ne ka jing start jong scientist ne ka jing start jong kita ki philosophers baro am ka kut tang ha step ka kut be tang ha po ka jabieng ka kut tang ha jabieng ba ka jabieng am ka sakut ha ha ka maloi kli ka sakut tang ha ka shinrong kli namal ka ni ki shinrong ka ba khat do ka dan tang halum jing tep wa ta ka shinrong ro ka pot no ru hadin tading ta manu bala ban start kat ya ka jing start ka jong blai sim Solomon usuk thu ulola jit lu blai te u bong long sim re udang sngo thu bong dang duna ke jing start tadeng ta upan ke jing start no blai baru blai ai u ta ke jing start ba ka pon Solomon kata ka haroi sisa kari Israel ba ka reus pa do kata bom dan tmam dan e ba uda kerku sisa ya u Solomon badeng ta ba ka babel ka ong la da fiduna ke jing start to pan nga balai ngi baro ngi de ki badu nas da nan mono ki ba biang na ni ki bala don lupa ka ta jing start ka bar shisha ka bala dap
ngidon ni ke jing do na tadeng ta lan ngi pa ni ke jing start ngai u blei un ai ngi ke jing start mdei tang ke jing start ke bagen jado Rai blei un ai ngi wat ya ta ke jing start ka bagen jaman sim la dang ngimdon ni ke jing start bagen jaman sim nginum sungu thu hiru u blei la dang ngimdon ni ke jing start bagen jaman sim nginum I thu hiru u blei ka babel ka kran ni ka ta la dang ngi puli na ka shiti benang kong koren kena ke nong ba ar kena ke khot ke khat sao kong Rai ubreu bagen jado pediang ya kita ki ai ki ru ki jong umen sim u blei namar kilong ke jing I biet hau bar la hi ban itu yaki naba da kaba kinja mensim bala bishar yaki ubreu ubaya hakaba kinja do la ban snotu ya kata kaba kinja mensim ubleu de mensim tadai heng tala da ubreu ya da ke jing start breu la ban snotu ya ublei namar ka dei tang da kata kaba kinja mensim ban snotu ya da kaba kinja mensim baga dei tang kata kaba kinja do ka snotu ya kaba kinja do Tadai tak sin ke jong blai ka ang rai uta ubreu baken jado pediang ye ki ai ki ru ki ba ki jong mensim ublei namar kalong ke jing ibet ha ubreu ba start here ke jing start do ke jong kadai ke jing ibet ha bo pet ye ki shakri ke jong blai ba ki kelap nane ke ba ki kren nane ha ke jing shakri blai ke jing ra ke jing ro ke jing mani ha ka ta ke jinget ke jong ki em ke di tang ke jing ibet ha kita ki ba sngo start ilade uta ubreu ba ya ha ka ta ke jing start breu ke jong Tadeng ta ubreu udan laga jong kelenti udan laga jong ka jing perkat udan laga jong ka jing mudor ka jong ra kita ke jing mudor ki long kongpong bet ya ka ai ka ba utrai un le Tadeng ta le fi pet ya ka tin ka jong blai ka long kongpong be ya ki ai ka ba long kat kum ka ba ken jado Tadeng ta ha bangi pet ya ka ba ken jado Unus im la dau kwa ban job ya kano ka hima uhab ban penyap shua yau tau im jong kata ka hima kanang ba unyo ban tan merau ya kita ki badan kata ka hima ba kata ka hima ro kan don apa jong uhab ban job shua ban penyap shua la dau la yo ban penyap te kamut ma la job ya kata ka thma la dau umpat yo ban penyap ka mut la ban job ya ka thma usim uhab ban job uhab ban penyap kanang ba unyo ya ka jing job badeng ta ba khtien joblei ke thu ingi hang ni ba wangan penduk no ke jing start jong ki ba start but ke jing shempang jong ki ba shempang ngan ken tat no ngan penduk ke jing start jong ki ba start hoi usoitan usngo start hi la de usngo il de bu tip lut bu nang lut usngo ko bu biang lut andong sedong but udah sngo ba shisha ula ru ban le aka na duk ke ban kong kwa ban long blai usngo start nrai pen ban u de biet maka babel ke thu ingi hang ni ba ki breu ki muddur bet ba lada penyap no yau jisu ki la ban silence no yau jisu lene ki la ban pen jar no kata ka message ke jong ne ban pen jar no ya kata ka sur ke jong fit kan ma bu jisu abudan ni ke perthai ukran ni ke bashisha ukran ni ke ka baktaru ya kata ka bakin jado ke jong breu ka wit kini kham tam ki riuniam ki wit ki parsi ki sadusi lene kita ki teman basan kita ki nong tho kita ki rangba lengdo ki wit yau jisu ki wet shisha ya par ki small start do kata-kata da ka baki ya club lang la ni de ka baki ya join lang agoi ka group bagata ka long bakin penyap no yu jisu khnang ban pen sange ya kata ka jingkran ka jong ke jing hikai ka jong ban pen sange no sunan ya kata ka sur ka jong ka mut hi la da ki yo an penyap yu try ban pen sange yu ka mut ki da mut dor be ki la job yu jisu usaitan mut ban pen sange yu jisu na do man kong hi ka babel ke thu e kata bo shaitan umut ban hoi ula yo sngo ita ka jinge thu lupa ka jong blai bo blai wang si sha u sumba jong ka breu un perwet e ka khli ka jong men perwet e kata khong dong jat ka jong blai la bi thu kata na do genesis no balai khot khat san u shaitan si sha kata sumba jong ka breu un perwet e ka khli jong but udah mudur si sha ba kata sumba jong ka breu khlam su thu wang be le se ka ba mi na ka breu udah utam perwet ya ka khli ka jong u sngo start tam u khlam su thu pat ya ka e ka bo blai ukran usembai jong ka bre usembai kan mau kene kowe uhab ban yap ban pen mi ya ka batmai ru shaitan buat bo mi na kata ka bre un pen yap bet ta ka por bala khai jisuru bu herod u yo bor no shaitan kawan kene ke jing bisni kawan kene ke jing bitar ong ei taus ie man wan na lor chong ngapat tadeng tau ong upas ka ordar bagi klong arsnam chapo de ben pen yap no kene ke ka bor ke jong paman kene ke ka bor no shaitan ya ka ba umut ban eliminate ne ban penduk pendam no ya jisu usngo start unang mudur bet ba u jisu ude ban yap da jisu wan si perthai baruan bala itu si sai udah kita kiri start ngenget la khot kiri start nomor balai
kim da dei le si ki bastat la khot ki griu start ki ki siem ki bastat ba ki wan ru ban itu yo jisu bo de siem ki non ra ka ser ta ka mer ke jing ubi ki wan man tarwa ban ai ho jisu ba de ta la khot ki griu start ki de ki tam ki bi itu yo jisu bo de we so ta no mi tu ki briu jeng ne perthai ki mi tu ba de ta em bo try em udah pendam nak sebenarnya kata ka jing start ju ki briu da kata ka jing start ke jong kom bo ong ngan penduk no e ka jing start jong ki ba start bagi jing champang jong ki ba champang ngan kan tat no but believe tip bo jisu la sa nar pnai u how lom u bala ai kerteng ka maloi kli tip na me kata ba u lom ho calvary ke translation re kat kum ka bible ni pule ngi i be ba ka dai ka kerteng jong ta ulum ka dai maloi kli la fi ya ban shem me kata na do ka gospel ka jong Matthias ka ngal nong ba arpun nyo ga ithu ni ka khot ka ba lai phulai ka ong haba kila poite ha ka jaka ba la khot Golgotha ka ba hala batai ka jaka maloi khli kila ai ha u ya ka ta ka sirkha ka ba ya khle bat ka ba thang bandi te ha bulamat tre di ka babel ke ithu ba la poi ha ta ulum ba kerteng Golgotha ha ba la batai ka de ka jaka maloi khli ka mo ka de ka skull ka kran bet ya kata ke human intelligence kini kisungi mentangi gidan ki AI intelligence mo kita ki artificial intelligence shisha kita shna hado bakada kita lengok shisha kita ki artificial intelligence kita start shisha kita ki machines kita ki computer ke penmi mentam ke dei gidan kita ki AI technology ki mobile ke mengibat gidan ki AI technology par borok ki tiar mentangi i be gidan ki AI artificial intelligence shisha kita ka jabing briu jungi ka ani ka start shisha ani ka laban bat shisha kalak ban itu syai ke barok kalak ban le han rewat kata ka artificial intelligence ru am kampat long e ru am ban inu jor ba ke intelligence ka jong blai tadai hang ta hagading phna u jisu u yap hagading phna ban pendu no ye jing start jong ki ba start bat ye ta jing champang jong uta u ba sungu start on kentat no kumno namarba kinang mudur ban penyap yu jisu ban pen snap jari u Henry ujisu hagata ka ding pnaga jong udah penrem no ya kata kamaloi klik ke jong briu la si ya ka ding pnaban penrem no sendan ya kata ka jabing jong kita ki bastat mar ki bastat kinang mudur baik ban penyap ban penrem Henry ujisu uyap ya la de ban penrem yo nong shun kalong pen man na khongpong ujisu ban job yo nong shun uyap ya la de Regom ke perthai ka lang bai bau uni usim wa ban job yunong shun wa ban penyap yunong shun henry ujisu na ka ban tau nong shun uyap ya ladi hadu ba thakli utau bastat ngi bastat soitan boleh start u thakli kini ki jiu kini ki nong yalam nyam kita thakli namar hadin ba ujisu uyap kai ke ba ule ularing marau no asnan ya ke jingyap ka balong ka nong shun ka ba khatdo ba udah penyap no asnan ya kata ka bor jong ka pop bat haga ding pna upen yap nasna ne ka jing start jong kita ki ba start ba udah pendam ya kata ka jing start jong ba start namaru proof ya la de ba ma uhi udai u ba start tadeng ta ka sngi ka balai u mi pat na kalom jing tap ban penlengok ya ta ki ba start tadeng ta wong mano ba kham start ma phi ne manga tadeng ta ka ban ong fi ka ne ka sngi man ta Fila ngau ka tien ka jong blai pediang ya gospel. Wat nyo ba ka gospel ka dei ka kam kai wat ju ngau thamulai ka gospel ne wat ju ngau samarkheru ya ka ne ka jingelap ka bangang ya lap ya pi. Amar ka ni kam de ka jing start brio. Henry de ka dei de ka jing start blai. Ta ka dau ka tien ju blai ka ong. Ta dau brio ngau start el de ka no ru Henry udang dei hi ubiet ya khamat jong blai. Ka babel ke thu e ka ta la ngi puli na Stephen kong ki koren lo men kong kini khot ba arsan ka ong namar ka jing ibiet ublai ka long kham start ban ya ki brio bat ka jing itlot ublai ka long ka ba kham don bor ban ya ki brio ka jing ibiet ka jong ublai shisha ka na kham start ban ya kata ka jing start ka jong brio la da penyang brio ba start ma start ada pet shi ublai ibiet tu ublai kata ka jing ibiet ka jong open bank kata ha ka kham start ban ya tau ba start tam Bagata ke jing itlot ke jong ublai bam iler kam eru nda kata ke jing itlot ke jong ublai kadang khlan ni kata ban ubreu ba khlan tam tadeng ta wei bala ban yele bad ublai badi ke jing start jong ubadi ka bor ke jong o tadeng ta la fikwa am so thu ublai fiap ban pediang ke jing start na ublai ban so thu i ta ki eki jong ublai
la da phim yo yu man sim ba khoi finang de hiu bie la phim dan yu man sim ba khoi finang de hiu ba anna la da phim dan yu man sim ba khoi finang de hiu ba talat la phim yo yu man sim ba khoi phim yo jing start belai phim yo yu man sim ba khoi phim yo kan ya ka ta ka bor belai ta de ta kwa ban oi fi kan ga sngi to ai ba fin pediang kan yau trai ha ga jing em ga jong fi utrai la da pen ram si sai ga jing start jong ba start ha ga ding phna uda yap how ta ulum over kerteng u Golgotha ban penyap senan ya kita jing start jong kita ke bas start udah penduk pendam nak senan ya kita ken ke jing champang jong ta bas ngau champang dan uai pat uba kham start pan u play ta dau ke jing start jong pi ke jing start jong ke jing start breu hi ke sakut bai tang ha ka maloi kli maka dei tang ha ka jabieng ke sakut tang ha ka maloi kli kamla ban le ke dei hi ke bapot Traun kerkui fi ni ke ski bamenta. Pediang yu Jisu kum nong penem. Pediang si shao onom le start onom ya start don pediang fi bel long kristan. Pi ken sting bai ktien jo blai fi sngo start fi ya la jong lenti. Fi em na ke jing em fi sngo high five bai la de klem utrai nga kwa am nong fi ke jing em ke belong high five ke dei ba utrai. Ke jing em ke belong posh ke dei bi tang ba utrai. Ke jing em sia ke badon standard ke dei la fi don bi tang ba utrai. Ke jing em klem utrai em ke dei ke ba po. Ke jing em klem utrai ke dei ke jing bi ke jing em klem utrai ke dei ke jing em ke batalot ke bam dan bor ke bam lar kam ru em. Pediang yu Jisu kum nong pen em jo fi. Sim khiai ka tin jo blai puli. Plut por ka tin ke jong blai wat ye ka tin ke jong blai wat ka khmat ke jong blai man la ka sngi penrit ke dei khmat jong blai. Kala ka bamot si sha phai no na ka lenti bam man baro. Pin i em blai ka khu palat ke jing em ke jong fi. Tadeng ta unum kerku tanghang ni perthai henrei wat ya kata ka perthai ka ban sawan ro fin long ke bala kerku tarang pan sngoi ne ka tien ke jong blai hapi ke ne ke sngi knang wa fin yo amat ya ke ne ka jing kerku kan ndan da ka wei pat ke jing kerku ka ba kham ko dor ban ya ka tien ke jong blai pediang ye tien ju blai kat ba ka por ka dang dan pediang yu Jisu wala da ka long ke jing ibie henrei kam lelei kata namar sisa kalong ke jing ibie ha kata ki ba jat no ang ke tien jong blai Henry ka long ka bor kan ye kita ki bala yo ching penem. Kan dua kan ka por nam ta jong fi. Trai ni ka por nga pathat no ki bor jing dum ki bor jong baman ki bor ko trai ki ba. Shupen sngo start ini ki breu abla Henry ka ta barok ka jing ibi ka mat jong me. Kan ni ka men sim sngo start kan da good no. Kan ni ka men sim ka ba sngo nang ka ba sngo champang ka da good no na pi. Henry fin penrit le khmat jong blai pin pan ye ke jing start ka ba shisha na blai bo blai ong la pi pan fi duna ke jing start to pan nga dengan ai kelut ye fi ngalong blai bonum keno ben bangan ai fi da ka men sim ka ba kelut bangan ai fi ya kata ke jing start blai ke jonga but try ai ngu em ko konrat ba ka babel ka ong kata mala jet ko try ya kita ki ba biet ben play ran ye ki ba start shisha khmat jong perthai ngilong ki ba i biet shisha Henry try me jet yangi ko konrat ban play ran ya kata ke jing start jong kita ki ba start try ga dwai ga ko ni ki kon ki jamai way ko konrat try mala jet ko try kita ki ba tlot ko try play ran ye kita ki ba dan bor me jet ini ki kon ki jamai try hoi haba pediang ye me shisha i kum ba biet i sha ba pediang ye me shisha i kum ba dan bor i sha kum ta ka ba po Henry try nga tep ngila jet ya ka ba hatam ka ba kodar tam ka ba dan bor tam ka jing start ka ba start tam ko try ngila jet ye me ba ngila yo i kita ka ba bhan gi ba hatam ma dwai ka ko ni kon be way baro bakinang ya ko try nang ni shikamat da ka bor jong bleu ka khu ifi bleu nang pen sle ifi bo bleu nang ai ka jing pa sle ifi nang wat shu i ka tin ka jong bleu nang pan shu i ka jing start no bo bleu ong pan to an sa ai un ai fi ya ka jing start ha fi pan o nga dwai ka khu hateng Jesus no pen amen but amen try nang ai fi ka jing start ai fi ka jing champang pan pen rit le khmat jong bleu ai ka jing ai fi ba di ta ki ba sngo khrau bleu ngan kan tat no lagi ba sngo red ngan kan tio try ka khu ifi ngis kin do ba khle shibon amen kani ga long ka jing pen tep ba ka potnet ka don ya ka Bible school jongka ka potnet Bible school but menta kal ayat la kumba licenem ngila dep ya ka lai batch but menta ngin sedang ka batch ke batmai how benai November tadeng ta ka admission ngidang ai menta bla don na preng jong fi snow kumba fi kwa ban tip shu ik tien ke jong blai fi kwa ban ngam shu aga tien ke jong blai ban yo ya ka jing champang ban yo ya ka jing tip na ka tien ke jong blai pila ban enroll ya la de pila ban join ha ka ni ka Bible school but ha ka ni ka Bible school ki don ki no hikai ke bo try ula pen sle ya ka bakin hikai fi ya ka tien ke jong blai but ba ngai pinda mi nang ni pin long ken kita ki priu
kibala dap shisha daga tien ke jong blai bat kiba sandru kan daga tien jong blai de yang ta khot sngop hai fi nge invite ya fi pin wan no wet bran wan shim ki forms ki jong fi wan shim no kat baga seat kanang don kat baga por kanang don namar tang laipul tarik Oktober kal akut tada wan no kloi blai ungker ku ya fi nge ini iya fi fi ni join ngene ka school ya ka bangin yo ba hi kai fi na ka tien ki jong blai ungker ku ya fi wan no kloi amen